Kubor nakaslem jong unong san Hima. MDC kerambara jerngam ubak Bajop pingro. Ulapan pau kajing sengolingo halor kajingmi hakilat pathai kubor ha Assam. Baki jat pendriu garu ki Kwah bandan sa Assam andala pen bej uput. Ulaong bakat kum kajing i hakijing lang jangki regional committee. Jan Baroh kilapan pau badan bej sa Meghalaya. Kumta hapan wat ya ketenrai pamano kita kibor kiblat ho bat pha ka siti sa menteri rangba ka Assam. Imat kila pandai ki ejen ka Assam ki bayo mentoy simen. Hakabaning kong ning syap hi ngin habban ya pej ba kita jing tho siti mano ba tho pi namar ba ki authority mano ba ai authority ban tho ya ki namar ba kat kum ga jing tip mangi kat kum ka report yang ki regional committee jong i nakalian jong ka district council ru nakalian jong ki ni ki shnong garu baro la da ya rai be da ka shnong bakin don be chapo ka jela Meghalaya te ya katu ka news ka bami apo Assam baki tu ki shnong kat tu kat ne ki bahab stai than malangkona kum ka amagao wa para kai tai ki salbari stai chapo ka than malang kitu baro kumot long yin haban cross check ya katu ka city jong ki mano bari authority ba sign ya tu ba amba ki Kwah banon sa Assam namar ba kat kum bangi apet haki media kat kumbangi pet haki report te kamot baro hi kamot ki ai be ka willingness bandan sa Meghalaya kila ai de jing tho da ka authority ka ba kila ai de ki sodar snong ki nok ma ki tu ki sodar snong mot ki bla yo ka sanat na po ka Hima nonglang ka Hima riangsi bo pero haki tu ki area ki badang ya kren menta ki tu ki sektor te ya ka tu ka news kli ase kan dei ka pli na kaliang jong ka Assam ru namar ba ka sothu ba ka willingness jong ki garu kala wan be chapo Meghalaya te maybe they are trying to use few elements ki belong for their own interest namun tak interest la jong ki long agent jong ki Assam te ya kitu batho itu siti ni haban cross check mano batho kata ka di ka baning kong nomar nakalian jong ki rang ba shnong ki sodar te nganget ba haki regional committee lawan baro ar sarkar te haki regional committee lapan pau kat tu manakalian ki shnong ba ki Kwah bendan bet barka jala Meghalaya te nganget ba kinumla ra bakin tho show chairman yo regional committee Assam bangi ngi Kwah andan cha Assam nga try kinumla ra ban le kumta maka kum ki report bangi i te mah kila dap ai be ka willingness bakin dan support Meghalaya te ngin hap pet kin natadang ong ba at least kini report long ngin dala ban yo mah nong nakalian jong Assam ro ka report kalong kongsan kin nomor dia ki balik double standard teng hap pet balik double standard ta kam dei kin ngim sha kin markin le bam double standard ta ka bam la long tian dia ba jing sha pat 90% ki bawan mentasi kan dengan meeting ru yo i ba ki la depan kedo ya kata honorable chief minister ba ki Kwah be bandan chapo ka jala Meghalaya kan katnu kalong 100% na katnu persen ki Kwah banon sa Meghalaya pi namar ba ngin dapat am kat kum ka electoral roll baki thap mah ya ka vote jong ki borok ki tu ki stong ki bahab ki electoral roll am ki barok ki ong bet ba ngi Kwah bet manwan ha Meghalaya kata ka deka ka stan ka jong ki ken ba barok ki tu snong ki badang thap vote dia pa Meghalaya ki Kwah ande ki don ki tu snong par ki ba menchua ki bala sha delete ki don ki ba ong bet ngila sha delete na aslam te ki la long willing bet wa ha ngi so thu ka Hima le ki ne ki Hima ki ya chadu stai Brahma putran re kitu pak ki beri ki mlang willing shu tengi ngirung yang to mlile ya kata ba ki mlang willing te ngimla shu hi ban chim gitu andre ya kini ki snong ki badang thap vote ken hapo ka ram raja ngam constituency te ngi Kwah bet ha hapo ka district council election kini ki Tarabari sektor ka ne ka Gijang center sektor kam hap hapo ka jing pet jonga MDC ka hap jing pet jong i ba ji gor merthong ndai wala kata par ka ameli te ka hap lang te ngala tip ngala study bhai ki tu ki jaka te basically hi hakini ki hahim sektor langpi sektor te ngala banong 100% ki Kwah be bandan be hapo ka Meghalaya ken barok ki bathap vote kat kum ki tu ki village ki balakdo ka 6 schedule ken hapo ke haki edi rule lam ke lakdo kita ki snong ki thap vote hakata ka constituency exactly kum kata hingir ngi stan ken ka grom mdi bangi Kwah tam ya ke ka ba bomdai ngi Kwah be ke ka ba la don lupa ba ken ne bikin tengi ju sakhi ba haki border khapur ki judan artli ki epek baki ju panon kam baki nong song snong kamon sa Assam no gili thebot sa Meghalaya ri thebot telong hakonu godor ai kalong kum nemo namar ba hakaba ni yo i baki ni ki artli ki state ki persyam pen bet pun te kalalong kum ta ken mar baro si kata haki than border lalong neglected judan bapen
mau ki state government Baroh artli ngamla banong ba o tang ka Assam ka biang development ne tang na Meghalaya na basically kini ki border area balong ya kajamut kila long neglected ba te kimban si ki brio ki poi ba ki shimlang kin ya ki benefits na Baroh artli ki state te henry ha bangio bakio ipat ki pat ba ki persyang ban pen ba yu put Assam te Baroh ki long ma ki kendet beriu kan te menta mot Baroh kini ki beriu ki ba jubat dual effect kemot bon kila adap surrender ke jong ka Assam kata pila ban keli po deputy commissioner office ru kata ka di kejing syam ba kila surrender but hakasinong ru kila surrender lot yaki effect beri jong Assam but accordingly kemot ki ong ba ni Kwah ba bandar Meghalaya namar ba Meghalaya mo ka dei ka state badan mangi ki khasi ki garo ki jantia bat ki mo ki jat meriu te yo baki yo ipat ki pat ba ki persyang ban pen ba yu put Assam te Baroh ki long ma ki kendet beriu kan te menta mot Baroh kini ki beriu ki ba jubat dual effect kemot bon kila adap surrender ke jong ka Assam kata pila ban keli po deputy commissioner office ru kata ka di kejing syam ba kila surrender but hakasinong ru kila surrender lot yaki effect beri jong Assam but accordingly kemot ki ong ba ni Kwah ba bandar Meghalaya namar ba Meghalaya mo ka dei ka state badan mangi ki khasi ki garo ki jantia bat ki mo ki jat meriu te bat ka ba kham kongsan yaki kine ki jat meriu khaput kalong ba ka jing Kwah jong ki bandar Meghalaya kalong ba as long as they are in Meghalaya they are considered as scheduled tribe kan ka status jong ki benefits kum scheduled tribe kidang yo alun bat ko iru ka Meghalaya ka ke Christian state te Baroh kitu basa border kumot ki Christian lot te basically ki Kwah hi bandan bat ka Christian state kan